Sa hisian ni kapor mamta ngai kublei fi wei pui baro haga kerteng ke batiang tam ke bodon bor tam ke jong trai ba unong penem chungi u Jesus Christ ngadon ke khubor ke ni ke sngi ke ban long jingkyrkhu ye phi ban ngai api snap ke ktien ke jong blai kan ai bor ye phi Kaktin ke jong blai kadai ke shisha bat kanum kala lano ru bat nga ngai bat nga kular ya pi ba ke ai baro kabaladap ja haga Bible kan urlong biang kumta haga jing im ke jong pi ki kamba ki babon haga Bible ya ka balada record haka maru blay jungi du blay juki kamba bar nganget begini ki kamba ya ka try ule haka Bible kan urlong biang yapi kan ja biang yapi bar nganget bau try ulang ujuk menen mentas ki bam jikot ba unum kala haka bor haka jinglong haka jingla ga jongu ba unum kala ki jingkular ke jongu uni du blai uba la ban le ya ki kamba haga jingim ke jongi ngakwa ban ai man sim mi fi ke ni ke sngi ke bamanta bar kata kalong ladapi shakri utrai ladapi don bat u bat hajan jong u ringkat bat u pitip na bau blai unle tagi ki ya ka bapi daladiru pimpat jupoi kan mau ladapi shakri utrai ublai un ai happy wat ya kata ka bapimpat jupan ladapi shakri utrai unle ya kata ka bahatam na ka banta jongpi ya ka bapimpat ju mudur menuru ya ka ba pimpat ju posniu ka bakum kataru utrai unle ya kata happy pingetnya tading ta haba ni shakri utrai kadon kanong ka bakraw kadon ka jingkyrkhu ka bakraw ya ka ba utrai ule halaki jong ki shakri ke jong dadangi pule ya ka kitab Genesis hado ka kitab jingpen pau ngi bau blai ukyrkhu ya lagi jong ki shakri ki jong u hakrukam baper ukyrkhu riba baro hi ki shakri ki jong trai ki daibet ki balakyrkhu dau trai tadai ta kwa ban ai men sim ya pi kan ke sngi ke bamanta shakri u trai shakri u pinui ya ki kamba halor ki kamba halor ki kamba marka Bible ka ongi kata ladangi puli na ki kitab Malaki ka nong ka balai ka dekat bakat nyo kasngo iit bahaga ni ka dekat ka Bible ka ong bat kin long ki jonga ong utrai ki pat hakata ka sngi ya ka ba ngalapan long ya ka jingkan show la ka jonghi wong bat kin long ki jonga ong utrai ki pat hakata ka sngi ka ba ngapenlong ka jingkan show laga jonghi baru try ong barangan isen ayaki kumba isen ay ubriu ilau kon uba shakri ya u ngan isen ayaki kumba isen ay ubriu ilau kon uba shakri ya u hang ta ti pin pai bat pin sngoto ya ubahok na ubaman but ya uba shakri ya blai nau ta ubam shakri ya u balkin long ki jonga ong utrai ki pat hakata ka sngi ka bangala penlong ka jingkan show ya laga jonghi machi sien mi long ki jong trai kan ma bengi long ka jingkan show ka jong trai kamut utrai u pelang yangi haladihi pisngo to e ka e banga ong ladangi dei ki jong u ngidon haka jing pelang ke jong trai
ngidon ha kata ka treasure ke jong ka mot ba ublay udah nyau koridor ya kita ken kibriu ke jong ublay udah nyau koridor ya kibriu ke jong haba ong ke cingken show ka mot phim chu bo ya ka pisa la ne kita ke tiar ki ba koridor madai mata ki ju bo sha kita ki jaka ki ba la ban sha shim la ne ban sha kni no ngai ki tiar ki ba koridor fi bo aga jaka ka balong safe aga jakaru ka ba koridor ka babel ka ong kata bikin long ki jonga ba si sien ngi dei ki jong trai kan ma ngi long ke cingken show ke jong ba ublay udah sumar bahaya ngi baru ong kumba ubriu isnai lau jong kon uba shakri ya ngan isnai yaki bat pin pet bat pin kmi bat pin yo itho shisha ya kita ki ba shakri na kita ki bam shakri na kita ki ba hok na kita ki bamman kamu ublay ong da shisha la fidei ki jonga fidei ki jingin show ga jonga ba nganda recop ya pi nganda sumar bha ya pi nganda ken koridor shisha ya pi ba ngan isn ai ya pi bat kandan ke jing penia pher ha pedang kita ki be shakri bat kita ki bam shakri tadai tang khot ya fi ke de sngi ya ka ba pin shakri utrai Nomor fide ki brio shisha ki ba ublay udah kain koridor. Henry habangi jengai na yo ban penlang yang ngi hakata ka jaka kan show ke jong Henry habangi wan hajan jong to wan hajan jong ublay te wan hajan jong pi ong ka tien ke jong ublay kamot sisian bangi wan hajan jong ublay wan hajan jong ngi ba kom ta uyo ban bat ngi uyo ban kan show yang ngi ba un penlang yang ngi ba un sumar yang ngi ba un ri yang ngi hakata ka jaka ka ba ukan show yang ngi balangi pet ya ka tien ke jong blay ngi i ka nuksa ha ka bible bauta udai ubriu baneng kong ha ka bible bauta udai u adam ka bible ke tho bau blay la shnai u adam baraba ula thau la pelong u adam o adam udan ha ka kper ke jong blay udan ha ka presence ke jong blay ulong ke jingken show ke jong blay ulong ba koridor jong blay baru blay udah bu haka taka jaka ka ba internet eu haka kper haka ba kidon kita ki ding ki sit haka kidon kita ki wa ka jing ubi kita ki ler batiman batesi ka be ka jing sma ubi jong kata ka kper namar bo blay udan hangta bat kamdan ka jing kerdo ru Yau Adam, baru Adam, ka babal ka ong ladang pulih ka dikapor. Baru try, ublay, ula tau, yu briu na ka daumat, ka kandau bala persat, ka tiliu kumut. Ya ka jing persat, ka jing im, bat uta ubriu, ula long, umensim ba im. Hadian bu try, ula tau, yu Adam. Ula bu yu hata ka kper, ba ka babal ka itu, yang i. Bau Adam, ula shakri ublay. Hakata ka kper. Bat ka Bible ka ong ba kat bau Adam udang shakri utrai ong kadkot bakat pra ka ong bau utrai bau blay ula ong ru ombit bau ta ubriu unsa marway ngan tau ka nong sumar lem ka babiang ka Bible ki thu ang ni Bahaba Adam shakri blay kata ka kper. Umpat ju pos new lani umpat ju mudur. Umpat ju pan ru na ublay. Ya kata ka briu ka banlong ka nong sumar ka babiang ya Umpat ju pos new ru kum ya kata. Umpat ju kwaru ya ka bakum kata. Hari namar ba Adam shakri blay. Ublay utip. Baladau ai sa ka briu ya Adam unda long shisha ubriu uba kam kamen ubriu uba yo jingkyrkhu shisha nga ko abanong ifi kani kasngi wa Adam habu dan badu blay dan jingkyrdo ru sngow dan ya kata ka jingduna ru marbo udan badu blay udan ha ka jingkyrkhu ga jong blay
Udan kata ka jing dap ka jing biang na dong shadong. Ulong u complete man u briu u badap na dong shadong. Reu bleu tip la dau ai da ka briu katakan pen kemen syu ya u. Badai tau blay wong holiday wong kabha bangan ai yu ni briu ya ka nong sumar ka babiang. Kababal nga sunat wong try bo blay la ongru ambit bo tau briu un sa marway wong kan bhai u la danga ai no da ka briu yu. Wadam pat ju kmi lenti lempot ju mudor bo undan kata ka briu reu blay. Wong kabha. Tading tau la penyot thia yu Adam, la pensle yu Adam. Ngai umen sim ba khoi ula wan ho Adam ba ula kelon peding hamadan. Ula yot thia ha gajing pensle ke jong blay. Upriu benang kong bu yo gajing pensle and slain in the spirit. Ngasngau de Adam. But ha ula yo kata gajing pensle da umen sim jong blay. Udan ha kata gajing yot thia. Ublay ula say nakakrung ke jong u ya kani kabriu. But anda haba ula say ya kani kabriu ula tap ya kata kakrung ke jong u. But anda haba ula kendit nakata ka jing yo thia. Ula kendit shisha ban yu i ya kani kabriu. But abu pet ya ka wong shisha kani kalong ka dok na ka dok ke jonga. Ba ka shiing na ka shiing ke jonga. Baru Adam udah kemen shisha. Habau yu i ya ke im. Umpat jupan. Reu bleu tip ban ai ya ka babahatam. Naga banta jogo. Bangas ngau ladangi. Pet naga ni ka jihikai. Rafi shakri shisha yu trayem. Utrai usnai fi. Kumbau breu usnai lau jong kon. Utraru usnai fi. Barabu utrai usnai fi. Un ai palat ban ya kata kabapila ban muddur. Palat ban ya kata kabapipan. Palat ban ya tagi ai baro ya kabafimpat ju pos niul ni fimpat ju perkat ya kabakum kata. Utrai un ai fi. Badeng ta shakri bi utrai. Shakri utrai, shakri hok ayo. Mani utrai, yero utrai, pen krau kertengga jong blay. Penan buram yu blay man lagas ngi ke jim ke jong pi. Baru try utip ya ke tiki areas ki baduna ke jim ke jong pi. Ngai kum ki briu ngi don laga jong ke jing thali. Ngi don laga jong ke jing duna ha ke jing em ke jong hi hinrei. What I be fin pet ya ke jing duna. I be fin dan how try. Balala fi dan how try em fin dan be ke ni ke jing sngodap. Namaru try jongi ubangi shakri ude ublay uba pendap ya kata jing thali ke jongi tang tengim tip na engi thali tang tengi sngo thali ringim tip na engi thali tang tengi sngo duk ka jing loman sim ringim tip na ai kata ka jing sngo duk kawan ria ba fi shakri ublay haba fi shakri utrai haba fi penan buram ya utrai fi dan ha ka presence ke jong blay fi dan ha kata ka eden ke jong blay ha kata ka spot lene ha kata ka jaka ka ba ublay udan Ublay unle ki kamba ke jim jofi pinlong ba kum utau ba yot thia ka babal ka ong kata ka baleno ai ban kistap ka baleno ai ban pet miet ban bam no khpu jing tristam ke jongfi na ba open yot thia ya kita ki ba iet ki jong u la da fide ki ba iet jong try pen yot thia ai fi kum bo pen yot thia yu adam bu sei ya kata ka ba hatam na u la fi shakri utrai open slek fi kan para fidan ya haka jing pen slek ke jong try na kata ka jing pen slek un sei ya kata ki ki bakadar ka jing im ke jong fi ya ka ba fi pimpat ju mudor ublay un le ya kata ya ka ba pimpat ju perkat ya pimpat ju pos niu utrai pen mi ya kata napi haba fidan bad ublay haba fidan haka jing pen slek ke jong blay un le ya kata Ublay jungi ula man pen mi ya ki nak kata ka batali. Ka Bible ki don ki batali. Ka kpo jong ka sara ka de ka batali. Kan rei ublay open long ya kata ka kpo ka batali ban don kon. Baru ai ya Isak na ka kpo ka batali jong ka sara. Ka sara kam ju mudur kam ju perkat syu na marba
kalah temen ka ong baik kalah kut kapor ke jonga Henry namar bu tengah jongka usyakri yo blay Abraham tadehing tabo Abraham udah kerku ya kasara na kata ka kpo ka batli upan mi yo kon jonga jingkular yo Isak kidan rogi kpo ki batli kita kisan hajar ki kpo ki batli bad hagawai ka bentaro kidan kita ki kpo sau hajar ki batli Henry haba ki shakri utrai haba ki dan haka presence ka jong jisu ki sngap ya ka tien ka jihikai ki jong u kidan haka ching pen slag ka jong blai nga ngai namar ki asno ya ka tien ka jong blai ba u jisu uyo i ba ki thli kila tngan ka kpo ka thli ba deheng tabu trai upendap ya ka ta ka kpo ka bathli ka jong ki kim ju poi perkhat nang no kin yo ta ka bam Kim juk mut duru bakin long ki bakadang hakata ka jing tangan Rai namar baki don bat u jisu namar baki shashkor ka ktien ka jong u baki don haga presence ka jong u utrai pendap ya kita kisan hajar tang da artli ki do kha santli ki kpu bat ki da bam hado banda kadang kababal ke thu akoi ka bentaru sau hajar tang nyautli ki kpu bakendiat ki do kha utrai upendap ya kita barok balai namar baki don haka presence ke jong utrai pendap ya kata ka batli ki klem kmi lenti ban yo jing bam nang no ki mudur bet la biang ni la yo utrai ni asngoi ka ktien ke jong balai oh la biang ni nyalik thli no nang ni utrai unum pha thli ya kita ki ba shakri ka babal ke thu ingiru ba Petros ula persyang ru bantong do kahi daladi bola persyang boro shimit like side boro shimit Henry ke ke bo uyo men step uyo tang ya kata ka jar ka bathli Henry ki badan haka ki ditang kinyot ka jar ka thli Henry ki badan tang kinyot bagata ka te jing shisha radangi persyang hi daladi ban ksat ban yetrei ban le eke dalaga jong ka jingla ka jongi kum ki breu Piong la yung an train an shakri ba ngam judan por ban shakri u blai wada ga sngi u blai ru ngan lik train an shakri ba iladi ngan lik mar khamla ka yo ka hat ga sngi u blai namar ba kadi ga sngi yo anong nga kwa ban ong ipi la pi train ka taru Henry ki jar gi jong fi kinom tam ni kinom dap hiru namar phile ya kata da ka bor breu gi jong fi kai ga ba phin lap ha ka ba khat do ka long kan dai bitang kinyot sudah Rai anda habau jisu wan ban kieu ha ka lieng ge jong Petros bo Petros ai lat u jisu bon kieu ha ka lieng ge jong u ula invite u jisu ha ka lieng ge jong u habau jisu uterwa ula invite ula khat para bo jisu shong ha ka lieng ge jong Petros jisu ule ya kata ka bo Petros u persyang bar shimiet barang tau try on tu penhap ini ki jar ki bathli ki jong meh kane ke chaka ki langiat khendiat na ka rengko syata ka bakham jeliu khendiat bat hakata ka bakhendiat mdai syata syaba jeliu tang hakata ka bakhendiat hakata ka bakhendiat utrai ule hi kamba wan ra ya ka babon namar bula ka ngo ya ka ktien ke jong trai bat ba udan bat u jisu hakata ka lieng ke jong u bat ula ka ngo ya ka ktien utrai ki jar ki bathli kumta hi ki ladap de ki dok ha ngim tip na e kita ki dok ha ki wan ringi tip ba ki dok ha ki wan shaga jar ke jong Petros namar ba udan Nongkhryiem hakata ka lieng ba udan Nongkhryiem hakata ka lieng utrai jong ki dok ha udan hakata ka lieng tadeheng ta ka jingkyrkhu kawan syakata ka lieng bat syakata ka jar ke jong Petros wala fi ailat shisha yala di ban shakri u blai fi IT yala di ban shakri u tra fi ailat u blai bu untre ya ka kam fi ni ba kata ka jing thli ke jing em ke jong fi ni be ya ka kam ba ya ka jing pendap ya ka jing pen shlai wala tong kita dok ha mla shu bantan hi daladi
Ajan kat segi jaru khot segi teki perlok segi leh tan shisha. Umpat ju kata ka jingat menoru. Peliu ya kita dok kha. Ha kita ka lieng ke jong Klek. Kitut kita dok kha ha kita ka lieng. Shlei kita ka lieng bal ajan ngam kita ka lieng. Kejar ke beteli ke ladap. Kelieng ke beteli ke ladap namar ba udan Nongkhryiem ha kata kelieng. Bala fidan ba Nongkhryiem ha ke jing ke jong fi. La de fidan baru try. U balong unong le ki kamba. Dan le ru pinom teli ha ke jing ke jong fi. Invite you ha ke jing ke jong fi. Ka abel ke thuru abo jisu ulet kata ke yeng ya tha. Saya kata yeng ke jingkyrkhu apa kana gelila kila invite you jisu kidon ki kra andreu teli ki bateli rina marbo jisu udan ha kata yeng ki klem la le ran kawan kala lot kila de ben le ran ha jing shisha andreu trai upanon kami te ki kra ki bateli upa i kita ki shakri bantei ban pendap da ka ha kita ki kra bat de hang tabu jisu pen kelawan ia kita ki kra kata ka ke kelawan badeng tang kwa ban ong fi la fi ko ngo yo try fi shakri yo try fi ko ngo ik ke bu pa ik ke bu ong le bi kata bu try un le ia kata ka bu pelatam ia ka bu fimpat jupai perkat ia ka bu fimpat ju mudur un le kata kumbau lale yu Adam un ai kata ka bahatam hage chim ke jong fi un ai phiru hage ne sngi ka bamanta a khat ifi nga encourage nga pen shlur ifi ka ne ski e no ka parthai kam dan jing man toy ban shakri ka ne ka parthai kam dan jing mut ban dan jing dai ba ka ne ka parthai e no ek ta ki ek e baro e no ye ka parthai ka ba shukar ka balong tak shipor Shakri sedang man shakri yau terai. Dan haka presence ke jong blay. Dan haka jing dan ke jong blay. Fin i ki kamba alor ki kamba. Ngas ngoto yala di. Habang shakri yau terai. Ngam ju mudor yika eke bau blay ule menta. Bang tip unang le susu iki ba crown nang ni shakmat yaka ba ngam poi perkat yaka ba ngam pat ju pos ni unang le susu. Ki ba crown. Nalor ki ba crown nalor ba crown halor ba crown. Unang le susu bangatip bangining i susu shisai ke jing phala but nganget un le kumju ye ke jing em ke jong phiru bar nganget shakri utrai phidan utrai am judan jing thli phindan be ke tang ke jing dap banalor ka taru unang pendap susu ke nyepi dak ki eki ba bhatam ha ke jing em ke jong phi ka babal ka ong kata atomat batu khmi utrai long ba bha mat utrai but khmi shisha pinyo i ya kata ke jing bha ke jong ha ke jing em ke jong phi ngin rwa ke ke jing rwa ya ka bau trau dang shu a yangi menta ngin rwa kwa ba fin boat ke jing rwa ke ka basup ka balong simple sedang man rwa but rwa ngange ke don ke jing persle ke jing rwa ngin rwa ai ngô ya me ai ngô ya me la kyrkhu ya jing im jong ai ngô ya me ai ngô ya me la kyrkhu ya jing im jong ai ngô
sedang ban ai ngộ yêu trai la phila shakri yêu trai sedang ban ai ngộ lupai ke ke bo blai un le ke jing em ke jong phi la phila shakri em kimi lenti te ki ke be krau no trai mà nếu blai ba ngi shakri u blai bo krau palat ta ding ta shakri bi yêu trai pen rit la dia khmat ke jong blai pen dem pen ko ngộ il dia khmat jong trai dan ha ka presence ke jong blai dan be ha ka presence ke jong wanom ya jingai no trai la fi jingai no trai la jingai na ke jingkyrkhu la fi jingai no trai la jingai na ke jingsuk la fi jingai no trai la jingai na ke jingpenem wan ha chan jong trai kan mau be fi dei ke jong u pi dei ke jingkan show ke jong u be fi dei shisha ki ba kodor ya ka ba utrai un sumar un ri un kyrkhu un penroi barang ngai la dan pedeng jong fi ki barang jengai wan no manta bat ngai ka jingem ke jong fi kan long bit tang ke jingem jong ke jing sngongo ai ngo jisungi ai ngo dwai ke ni ka por man ta khabre bi jong ki khmat ke jong phi la ban ra ke ti ke jong phi shi chrong utrai khot ye phi fin shakri u ke ni ka por ni dwai trai ni ka por ko konat mi I ni ki ti ki bara shi chrong mi I ko konat ba ki ni khon ki jong me ke trai ki pen rit el de khmat jong me ba trai na du man ta ka sngi ki la rai ban bot ya me kim sarong shu te trai kim pen e shu bat kim le he shu trai hre ha bakila snow yakani ka khubor yakaba me khat yaki shaka jing dan ke jong me yakaba kin shakri me trai kila ra ki ti bat kila penret shim yaki ko trai kani ka por batu kar khu no yaki kan thei bat chin rang ki samla ki samhoi ki rang ba baro go trai ha kani ka por wat ki khlung ru trai habe kila ra ai ke kti kar khuno ai ki ko trai ndo banta ka sngi kin shakri me ko trai pen shaj bor ki wei pi wei baro pen shaj bor ki ko trai be kila ban shakri bhaya me bakin dan be ka presence jo me ki nom phat na me ko trai ba de ka ba men le palat ban ye ke ba ki pan la ne ke ba ki la ban muddor ye ke ba ki la ban perkhat le palat trai ngi tip ba de play ba crowd ba ba me le beda ki bakrau bangada kar khu fi wei kan ka por ka tengu Jesus Christ ba fin long ken ki breu ki bala kar khu da utrai pilong ki jingat show ki jang una do man da sngi ba utrai un ri un sumar un ka un da un pen roi ya pi ba un le shibon ki kamba un pen pranai shu ya pi hala ka sngi ha ka puram ke jang un pen khot ya fi un sumar ye pi barang ngai ka kamba halor ka kamba kan ja ha ka chim ke jong fi nge tuai nge ka khuno ha ka ni ka por ye pi baro ha ka tengu chisu amen ai ngo itrai ba fi fila pediang ye ka ni invitation ke jong trai ye ka ba fila ra ki ti ba ye ka ba pi ong si shangan shakri no itrai na do mta ka sngi fin long ki bru ki bala kyrkhu na mar fi shakri yo blay bolong Nongkryiem finum kardo sho aka ake bakan jado finum kardo sho ake bakan jaman sim o blay un pendap na kasngi shi kasngi ya ka tigi areas ya ka ba pipi dunai tigi areas ka ba pipi thli ba un le palat ban ya ka filamen bodor ka te kata bo trai bangi shakri de ta trai ba le ka ta ke wan kar khoi fi yaine hal trai yaine au do kasngi ka bakot la film dan jaka le chino la film dan jaka shakri chino pila ban wan sha potternet ni dan hang ni ka jingshakri man la kasngi balang ha ka por san baji chan miet bangi don ru
hakapor kasngi utrai hakapor san baje janmiet artli gi jingshakri san baje hakasngi balang but san baje hakasngi utrai Pida wan sheng ni prayer center jong ka potternet ngidon ni jingshakri ya ka bangi ai kerteng ki healing service kalon ka healing ha ni jaka ka ba utrai heal ya ki breu ki ba pat ki ba pra ki ba jot ki ba ram utrai udan ha ni jaka bangi la da pipi wan utrai unang penchat bor fi unang penslek ya fi bot un penon kamru ya ka jingem ge jong fi naga banta ka borom ge jong o Wan yalam mi kon gi jong piru akas ngi sajan aga por arbaji ngi don ge jeseng naga banta ki kena aga kit zo praise wan yalam mi ki try nagar khu fi ngin se shem ngi don ge jaka duai hang ni ya ka ba fila bani kendo bat nga nadu kas ngi ba ar khatwai baji shaneng hadu kas ngi sajan khatwai baji shaneng try nagar khu fi ngin se shem ngin se kendo ngin yo ban shakri lang try nagar khu fi khablai shibun amen